Ha kawei ka jingjia accident kaba la jia mynta ka sngi ha surok Umsning Bypass, kawei ka scooter kaba don ïa u registration number ML 05 B 5515 ka la shah syllad ha kawei ka trok 12 tayar kaba don ïa u number ML 05 S 4493, haduh ba arngut kiba shong ha katei ka scooter ki la mynsaw bad u nongñiah u la mynsaw jur. Kane ka jingjia ka la jia mynta ka sngi ha ka por kumba 1 baje eiei, ha kaba katei ka trok hadien ba ka la dep ban syllad bad tynrah ïa ka scooter ka la phet krad na katei ka jaka khlem sangeh. Bad na ka liang jong ki bor pulit ka Umsning, tang marsien ïoh jingtip ki la kthong ïa katei ka trok bad ïoh bat noh ïa ka ha Umtrew. Halor katei ka jingjia, na ka liang jong ki pulit ki la pynkit noh marmar ïa kitei kiba la mynsaw sha ka jaka sumar bad kem noh ïa u nongñiah jong katei ka trok, bad ka jingtohkit halor jong katei ka jingjia ka dang ïaid shakhmat.